ni don ka jinget ka scam ha ka ba ni mi shakmat ru namar ni don kata ka jingkerben ka scam bat kum ba ka party ru ka yang halor ki don ki nongrim scam ki jong ka ibo yu blei hi akhmat jong ke baro namar ba kum ka party ni sutho hi ba ditang ka bor ka national debt ka bala ban le ki ba si rubri ko bamla harakat kendai tarik rempang arjar pun riu kejala meglaya kena do no ya wain kinong elam barat ba jong kejala I Dr. Ricky Andrew J. Syngkon Ufofran media open pau ke jing su si hakum kani kapor Om don kentien bala ban pen pau ke jing su si ke jongi hakini kindat snabla let ni na dep ban ya keren ya kana ba I Dr. Ricky hashwa be in long MP bad hadin bila job ya ke Shillong parliamentary seat kini kilong ki katto kat ni teliki clips na ki interviews ki jongi ke bingila dep le bad I cái jing snow jong khi ni khleman oi ngi dap da jing so kmen ngi ai ka buram shu pai ba uba lag don hasinda jongi ya ka ban kasha ngi ban paten lanti ngi te among ban ai ka jing kasha ngi te barok ngi so kmen shika dai kom ki nong lam jong ka party ka badang ka lanti ya jong ka badang tang lai snam re ngi shisha bau pai ba ora trang padu angnut pani I ya ka bakum kani hakane ka zala ka jongi aga bede ba jing long khna ni jonga yang arakha ka handru trik panai ben kong kat kandai spa ni pu ar na shutam ni ka state ka jongi tang kat san sgi ngade kun ba he na dengki samut spara ni don hanut samut spara ar ki sindram ar ki kanthei ka khai na po lai bra tang bade na he na san apok se ai ngồi chụp lấy ba ngày ba rồi bộ sai cái chừng mọi cái chừng năng cái start ki kalau mau kalau dia kindo na benta jumi parus para ki yo kalat ban pension school yang na le po statements na ju don ka wei ka em belum architect tamba kana ya isim ki por pa kita ka jing kwa ka jonga kam sim poi sekata then I join up college kuntu di najit ke stream pada syakat commerce stream kabam dan dia di empat kata ka jingko ka jonga kuma architect di berkat ya di slipot de na sab jit ko ta kam kum u mahikai long nak football ka la ka min dom chwa bi lo ka di jis na jok na dom na oi ani sisa nga comes tanap ha agajing mare long distance kam tanpa kunta namar ba ngalap kapor pat kam sha te marba ba ngai ki ne namar na ko ai ban lut kapor agajing puli kunta hap ikijing da kai hap bu no kam shadin dena ta da ri ban le kai ka ni ban mare no Syong kata ketika priority ke jom ketika jumpuli ketika wan ningkong kemta teten ni jadi husnam untuk ajar arho kemau ba beri paten namar ba man bunyi kendu buat hi kai kami keren kalau baik sepang kan ke jingdong juman pi jungka sinchar kada ni ke jingdong juman jungka ri jungka chat ri ke jung te bat de husnam start baswa baka jelajung kan bakhe ke jingtap sampos nam jungka ma Ausnam arku ar. Te kum unoi kai bat kum ta beton kata kajing mukit kli jingkit kli. Laka menta kalau wei na is nga bupet hi na. Iba hamne keren bat ki dian betul dep jing kli sakai pa. Te de har de por ki bani in shisha. Ni dah yar kum kajunga. Hagi bapun ki benta. Kita kiki penketik ina di bat kuntu bat i ba aden kelang musyong bon sin ni kan di hot di kapan mahlam ba ki de no pi beli kan mah ben nele i
dan dan doa badan hal ini kan pite doa narung kia sisa apa ini kadon kejin itu cikermen jadi kita shin kerai kema ngoi badan tambang ini lagi ke temai tala kai mentala jan kot ar lai post nem kemudian kai bat ngai i sisa kejing hiar sisa kalian juga boleh putih bat hygiene bersang ijonga pan bersang bersotho boleh bekalong kumne kawai hi kalong ba hi katon kejing deko kabanadut na setrai mo ka foundation kejong hi katon hapreng kejing pembet pembiang naso ban ong ba kalian juga boleh putih ka state ka ni don kam ko ong mo kibesna kali complete overhauling ya kaneka education system ka jongi ladang ikwa bangin ki shaki mau ki kedan ki bakam shalor ki improvement aki government school ano ipi kan nong ka jingkar khu ya ki ba mau nila ban nong jingkar khu ki ba ki kena kam kam ki wan ki log yang sem ki bakam tuna ka yo ka kot pi ka ba ki hapan sange no shipor ka jingpuli nama ka drop out rate ru ka ba shukai ka di state ka ladang snow bakal long ka badon kam na so kan bhashibon ladang I wan kum ka wei wei ka sur dai nang ba ngen lek kan shaka sarkar kme pan dawa ya kan ka ILP ka bang sok tho ka long ka badon kam ka ban yada yangi kum kirit pa ka jing to nong ka long ka bakra ya ka state pat ka ba ima ka long ba kan ni ka jing ka haba itep ba ka dong ka ban te ka umbot kila persyak baik pat ka banga ima ka banga jukran ka long ba haba ki ka jing ti athar alech ni jaka ya bonch la long showes khasias jante hills ka long ka ikai ka ba mla bat dur shu garment scam ba kita ki bang kapor kin don shisha kita kajing sokhya kin don kajing kit clear ha ka bedai bat kane kijing tainya ha po pin dorbar awa jong kejela kajing ha kajing pet janga imat khama shibon ban hante po parliament kijing ya kren kim dei kiban dei te dei bet ban ya tentho ban ya kedok ti iwe ngada susarong awan na ta di ka bangileng burom te ban sngap iwe hante kam don kajing sngap iwe nakaliang kajonga nga sukwa banong kabaning kong hi kajing kentu kajonga ya ki ba ipat pat nok sok snong ka ri ka bet le kajongi kalong amni kong ni tan phai shu blei pi namang I ki kajing e dan kabang I ba takabor bri teng la e palat injong re ni phai shu blei nakaliang kajonga tu kalong to long kita ki ton ka jing clear pi ni kok swai ya de shina kadang ton ka jing clear le de shina ngam la ban long ka jing khu ke sin bat kom ki kni ki baru to ni shin ka jing clear an pendap hok ila ka kamram kom ki kni ki ba bat hati kam lo pher ni don to ni trai hok bat ngin burom du ya kamar yang sodong soku ketu galong kubor ke kerpang na kaliang forefront media halo ke jing im ke jong Dr. Ricky AJ Syngkon ke jing no senyang ke jong I ke jing long scam jing mut ke jong I halor ke jing ke jong I ni pa yang ke jing snolem shiki para ki pahayeng basem bagi nong kershan jong I Dr. Ricky ni dwai ba ublei un aibor I min sim ya baro hakum kani kapor besosi. Rest in peace, Dr. Ricky. Min saya kendo biang.